Kublaya pi baro. Nakalyang jong a Good News TV. Ni priang subhai pi syakani ka program. Wan man mani. Hakani ka singi. Kapang kalong. Ka jing salok. Ya ki basngosi. Haka mensim. Haba ki du no. Ya ki ba iit baton jongki. Pensyonong rim. Nakasam basaw pun riu. Kadekot ke peningkong. Sam nyo pulai. Kadekot ke baar pun riu. Ublay ulong ke cakari bat kabor jangi. Ke jingarap bahajan haka jenjar. Kadok jonga bat kadok nuot jonga kidu no. Henry ublay ulong kabor kadok nuot jonga. Bat jonga junam. Bat na yones katsaw arpunyo. Yaka jingsuk nga eno api, yaka jingsuk ka jonga nga ay api. Kamba kata ka birthday ka ay, nga ay mga api. Wat ki kuslay, nakadonut jong pi, lemne wat chepti. Parlok, yaka ni kapang, kabangalabu. Ngimla ban lad, habang idu, yaki ba iit ki batuan ki jongi. Don ka jing duok kabuan kensan. Pat don ru ka ba ublay uay por. Shwa bandekat no yaki nangi. Hang ni ngam keran Jepang. Kata ka jing yap. Neka ka jing yap. Henry kumno bangin yo jing suk. Habakan ni kawan jah ka jing im jongi. Hot don bun kerukom klat. Jongki briu. Jongki ba iit batuan ki jongi. Henry ngaduai. Baka jing klat jongki ba iit jongi. Kanom long kapasidukat hi. Ne badon balik don bor. Hang ni. Don ki katu kat ne kimat. Ki bang akwa. Man penken mau yangi. Haba. Ngiyat. Lingba kani kelenti. Sam lai pusaw kat pra penken mau. Utrai ulong hajan ya kita ki belapat dok not. Bat upen im ya kita kipas ngusi kamensi. Kabamut ba? Ublay syam lakhang yangi. Bangin susi. Haba upen kan riak no. Iki ba ihit baton na kaching im kachongi. Pila ban syam kanuksa. Jong ikun hap ibarit. Ibalik ase. Hadin ba ilari kat tu kat ni. Ya ikun kso halayeng. Ba ita ikso iklat no. Ki kimi ki kpan mai kiso sen ta iklung. Ki ong sangap kon wat ya. Wat nom susi. Kalong kumju ublay jungi. Uong yangi. Wat yam. Ngatep susi. Wat nom kut tanghang ta. Ngadon mga. Kajing krup kejong ublay yangi. Habang imat ki umat katang. Kadai di pi ay ladi ubun traya po jong pi. Kabaar. Ublay usong to. Ya kata kajing pang kemensim ke jong pi. Bapila do no ita kiba ki patuhan ke jong pi. Kabaso tenat ba bang ni puli. Now yones katway ke dekot ke belai pesan ke boong. Bau jisu ulayam. Kabaya tu uspang tu kajing tu kana. Hadin kajing kelat no jong ulas ras. Ublay usong tu. Ya kajing song tu. Ya kajing song si ke jong pi. Usong tu. Ya kata kajing menut ke jong pi. Ukwa pat yangi. Bangin berat. Halor jong ya kajing kuslay barok. Namar ba usumaru sukher mo Syabhang jongi. Pak katangin syam. Nakapaningkong Petros. Kalnong besan kedekot ke banyaw. Kajing pentingan ke basisya. Ngimat. Kumbalaong. Mangimlong marway. Habang ngisusi. Namar ba ublay kularap dan katbat ngi. Sam san pun riu dekot ke bapra ko ongkum no. Tu tep yaki umat jonga. Hakaluas ni jome. Kabalay. Kajing suk kawan.
suki chai. Kumba kalong kajing syai hadin ulapa. Kajing sukru kawan chai hadin kataki umat katang kajungi. Sam lai po dekat kebesan kajing yam kalak bansa kajing yam kalak bansa shimit henry kajing kemen kawan ban step. Ngidei ban pai shublei bon ahengi ya kajing tengen kebasau habangi susi ban habangi ken mau yaki ba ki bathon gijungi ngiri ban ken mau ru habangi ken mau yaki katahi kajing ken mau jungi yaki kade kajing ai sumha kajung blei bat hangta ngiri ban ai ngo kemudian kongkuren kat lai dekat bapra kajing it kan do no lano ru to kom ta kajing it kajung yaki kam dei bandu kum kanuksa kakot ba baki ba it jong phi ki ju tho bat pendan kam lada pi shubu hakendong kasusa hang tu henry haba phi plit yaka pen ken mau ya kajing im ba kajing ya chungki men ba kidang dona perthai bat kan ne kan ai bor ya phi ken mau ya ki por ki bestna ken mau ya ki por ba phi slok bat ken mau ya ki por ka ba phi don kat ka ba haba philala men i ya kajing i ba kajing stna iwe kabasan sam lai pusau khat phra ko ong utrai ulong hajan kita ki ba pat donon parlok phemlong marwei hagani kelinti ya ka badum phai ktieng jo play pet ki khot bla umlong ko bor ya phi man ai jing tingen ya phi na maga ktieng jo ublei ka pen ken mau sha ya kini artli dengi phai genesis lai ka khandai ko ong baka met kan ipai shaka domet henry ecclesiastes ka ben khatar ka de khot ban nyo ka kren pa man sim ka ipai shuble bat ka yai ka ban riu ka jinkermen ya kalawai kumbau thabali ukala ka dur ka chong de kumbak thabali ka kala ka dur chong ka haka juk komru kajing em kajungi kakala langi ai la ju play bon thau thmai ngi lingba ka ne kalentia jing bin pau khat arfu we khat basaw ko ong tu blay onya no ya kajing ja umat baro naki khamat chungki ba kajing yap kan omlong shu lemni kajing songsi lemni kajing yam lemni kajing pang kan omlong shu bani kong Thessaloni sao khanyo te kumta nginyai long junom lembar utrai hato kane kamlong ga jinkermen ka ba ahengi ka jing tikna kom ki banget ngide ben ken mau mangi don ga jing im ka ba kham krau shalendet da ka jing ek jing hau Jesus Christ katangin shem Yohanes kabalai kan riu but Yohanes kat sao ar bat lai ka kren shaphang kataka yeng ka bakin jabaneng ka banyo ka jingkula rublei ka jing job hadien ka jing yap u jisu hi dalade ula job ya ka jing yap ka bani kongkoren kat san pusan hadu san punyo bada kajim ipat kajung u kalong penban kajing kular shpang ta kajing empom cukut kajia khlat jungi bagi ba it bathon kalong tang shipor namar ba hakawe gasi ngin sia shempat patki kani kalong ka bakong san bahayangi bangin sung thu shapang kajing pentikana juga keting jung blei halor kani ka benta na kata kadaw kalong ka bakong san yangi pengin pai shu blei ha pring ke no ko jing shem ko jungi kham tam ha ba ki long yeng long sem ki mat
ya ki khun ki bram bram ki jaksat ki jing em bakin le ya ki ka banong man ka daw bakin do no ya ta ka jing em pom chukut ka ba nginim yo ya ka takam dei ta ka jalam mu chung play ta ka jing puson man ta ka singi kalong kumno bangin le bakan long pen ban ke jing le don burom ya kita kiba iit kiba thon ki jungi hatung in shisong sisa ne ngin le de ki ke ban long pen ban ke burom yu blai ho ke jing so si ka long ka ba shisha ngim la ban buri hende u blai u la ban sop span ya ke jing or ke jing pat ka donor ke chompi ki jing mong kin sa hende hang tapat ki kelalong ki jaka shat jing shai chong blai the don ki pasngap ya kan ka program man tak sngi ba kitu kham tam ki brand mat ya ka jing do no jing ki ba ki ba thon ki pi kin mau ba kum ki banget ba ka jing yap hi kam dei ka ba khut henrei ka jing sedang pat jong ka wei pat ka jing em ka ba sha bam jukut baru blai shwa mangan pen kut ngaku pen ken mau yu pi baki aka baro kiba jah ka jing em ka jong pi ki david ki jing lam pastar ka jong play tong pa shu play jing duai a blay nga pla baki don gisngi baka jing sungsi ka khya shibon yarap yanga mangan shani askem hame ba menya lam yanga shakhamat jisu nga tip ba me don bat nga aingu yame ba me yai ihit yanga lengba ka jing sungsi changa hapring ka jing do nga ya ke ba ihit ki pathon ki changa yarap yanga ban ken mau ya ka jing dei banga ngaladon pat ki ba kata kanum jano namar jong me ku jisu nga don ka jing kermen jong ka bening ha ka ba ka jing yam kan long pat ka jing kemen ha ka kerteng jisu ngadwai amen